sur jong kapang shathie hagaperthei Ka Reserve Bank of India kalarai ban Pynsangeh no ya ka jing Pynsaphriang ya kot Tyngka kini jing pentrikam na le kum shibenta jong ka sinjam jong ka RBI Hapoh ka clean note policy ka bathmu ban kular ban pensuk ya ka rukom pendon kam ya ki kot he ha ka dia thiet ka RBI kan airu ya kata kalat ban pendon kam ya kini kot Tyngka tat hadu ka laipo terik unai lur manta usnam na ka benta ki pai ba bakin thep la ni keliang yaki ka Central Bank kala penpau ialah ka jing khmi linti ba ka jing aipo ba saubnai ka long ka babyang na ka benta ki pai ba baro ban penpai ya kini ki kot Shaki Bank ka Finance Secretary kala penshai kila pathai khubor hadian ka jing penbana da ka RBI ba ka ne ka jing pentraikam la le da ka RBI hi om da ka sarkar shu la pentip ba kam dei ka jing pendu no yaka henrei ka dei tang ka jing bujuli ya ka kot Tyngka